janmiet jong ka 27 tarik u Laiwiang 2025, u Bah Ardent Basaiawmoit, u leader jong ka VPP, u la leit sha Khyndai Lad ban leit peit ïa ki nongdie kwai die sha ba shu tyrwa kylleng ka Khyndai Lad, ba la shah beh ha ki briew jong ka municipal. U Bah Ardent u la ïakren bad ki nongtrei ka municipal bad na kaei ka daw ba ïa kine kiba kit bad tyrwa soh bad tyrwa kwai kylleng ka Khyndai Lad kim shah ban die ïa ki jingdie. U Bah Ardent u la phah leit noh ïa ki nongtrei ka municipal sha ka office treikam jong ki ba kim dei shuh ban pynwit ïa ki. U Bah Ardent u la kyntu ïa ki nongtyrwa sha, tyrwa soh bad tyrwa kwai ban ïaid shakhmat ban die, bad lada ki dang ïai bteng ban pyndik ïa ki, kin sa leh da kaba tyngeh.